khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi la ïohsngew ïa ki jingpynshai jong ki nongïalam jong ka party na ka por sha ka por. Haba ngi wan ïa ki jingïalang paidbah ha ki area lane ha ki shnong ki jong ki. Hynrei na ka liang ka jong nga kaba nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ka long ba ka jingïaleh election hangne ha Sohiong, haba nga peit lyngba ki lad pathai khubor, teng teng ka pynitynnad, teng teng ruh ka pynisih, teng teng ka pyndon jingkyrmen, teng teng i duh jingkyrmen. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi ba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka party, ngi don ïa ka jingshaniah kaba skhem ha une u samla. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong u ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, nga i ba u long u samla rangbah u bym da bun ktien, uba jai jai. Bad kawei kaba nga itynnad ïa u ka long ba um ju balang kumba balang kiwei. Bad um ju kynthoh ïano ïano, um ju pynbna nam sniew ïano ïano, um ju kren propaganda ïano ïano. Hynrei u ïeng beit ha kata ka nongrim kaba u ïeng ban ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah jong ka Sohiong constituency.